Hakalai tere gujalio arja arpuai umala kemen rumboi menteri ki kampo yang joko sarkar jala ulai thu hakila pathai khubor ba baro ki nyo ki MLA na Jainte Hills District ki persha ek jingthmu ban IT no ek Jainte Hills Distribution Circle jong ki MECL shaki company private ubala kemen ula pen paru bakin ai ka no ka jingkashan ban pen khlanya ki jingtrai kam jong ki MECL Tengi nak liang ke Jaintia ngi persya ladadon kum ngene di tunggu yang sarkar bakan le ya kane ngim don ngi kwa ba ka MECL ba kan streamline ya kir kompenget jongka Henry amban IT syaki we pat lagi de ki government of India organization lane ki private party ulai thuru baki persha ek jingthmu ban IT no ya ke jingpentrai kam ya ke mentru lex ka project shaki company private ki banabar ni naki MLA jong Jaintia baro nyungut ni larai ba bang yoi ba don ke jingkhot expression of interest na kabenta ban IT ban penyai ya ka mentru lex ka hydel project namtak operation and maintenance syaki way pat ki company tengi nakaliang ki MLA jong Jaintia ngi penpau ya ka jing persya halor kane